Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kashnong lapangap kadang syudap mat ya ka jingktang mensem na ka jingsyak pendik hagi karbi hagi khendiat penai baladep bat menta sa sisien biang ka habban mat biang ya ka jingsyak pentut hagi pulit asam menta ka kenti gi pulit asam kumbagi julek manus nem kila pentut biang ya ka jing maramot ya ka surok khendo daki nongsong shnong ka lapangap kini gi nongsong shnong gila mi paj ba ha ka khat khandai tarik unok pra arjar arpulai ban maramot ya ka surok keti khenang ban pensuk kalej kawan hagane ka Christmas baru na ka bentagi arteli gi jingya senghe ki ban salong hasnong habaya kran bat wahe snong galapangap uba daimon mi lengdo ula ong ba wat lasya pentut hagi pulit jong ka asam rei ka jingtrei ban penpha ya ka surok khendo kalong ka bayaj bet yaranti ban ka jingtrei kalapoi syakmat ka snong langkeroi Nagaliang jong aku murang ba sinong lapangam. Nagaliang ka dorbar sinong kum ka jingrai jong ka dorbar sinong lapangam. Managane gasngi ilya ya penbet pan le advance Christmas da ka ba penkhoi le pen dap ye kithleu da ka tang da ka kendeu le ka siam. Yo sorok ba ya nado le na lapangap sa khanduli. Tegane tang ka jingle advance Christmas jong kum ka dorbar sinong. Andrei hapdeng gani ka jingtrei ka jongi baro chisngi tharai kumba ka por arsteng lane lai bache taga namar bangi habyai langba ye gani ka snong karbi ka bagi khot ka lakaroi karbi habyat nala pangap hagane ka snong bat kumju chadu sakhanduli taga ba kita ki por ka bagi nong snong jong gate ka snong lakaroi karbi ki ai ka jingpentip sia ka sarkar Assam lane sa West Karbi Anglong Tagi polis jong ka West Karbi Anglong ki wan penthut lana ki wan pendam ye kata jing trei jong ni kum ka dor dar snong kata ka pon. Andrai na galeng jong paj ba nong song snong ki ya persya ye gane na mar ba kane ki jing trei kam dei na ka skim sarkar ke bang yo nong no. Andrai ka dei kane ki jing trei ka dei tang na ka minta ka social work jong ni kum ki nong song snong. Te nagata daw nagaleng jong ikum kinong song da ka port ya klaraban sanga ye ga jing trei ante ya bet ye jing trei ado bada ko bi kata ka por ngi le pa ga sing te nagaleng jong ikum ka dor pasing ngi snya bonjour ba khantam ye ga snong karbi ka ba don hapdeng jong ka surok wa ya ngala pangap skanduli tamar ba ko man law snang ni pentrei ye ga surong ki penthut be ka hukum gini ki benta tangi ne geleng dor mar snong is ngau ba gimder gimran ngire gibreu ni don kam yo sorok ad ni don kam ye ke baro lang ba sorok tenga yo iba kini ki nong karbi hang ne ki basong basa hang ne yo iba ki long kum geriu klau ki bom kwa ye kelanti sungken lan ki bom kwa ye ke sorong pat ki long kum seu uba ab yo skum kba ya la dei rumbam bat ye gi werum sha ma mera tenaga ta ga ong ba nagaleng jong ikum ko dor ba song lapanga bong dei tang ta ga sngi pentrei yang sorong kane dang dei tang ga advance Christmas ni andre ngi dang pentrei yang sesien hado ana au bunai January naga banta ban penkre ye ki arteli ki jing seng ki bandang wan ha ga snong jong ni kata ke balong ka procession jong ka balang Roman Catholic bat ka presbytery jong jing seng konna ka balang presbyterian lapangam tenaga menta gini ki arteli ki jing seng ikum ko dor ba snong i habban le he dalaka jong ga snong naga menta ne sorok nang ba ginong wan jing seng kin yo wan suk wan san chagne ki snong jong ni te hagjor go por kadang terpat ye ki bor district lan ki bor sarkar bagin sia bhaban ai ka jing yarap ini kum kinong chong snong na kabanta gini ki arteli ki jing seng banang long ka snong jongi khnang ba kinong wan jing seng ha ka sngi kin yo wan da besuk basai sia gani ka snong lan sia ki balang sia gani ka balang ka jongi tatangam tai nei subun